Kyndit threat u Kylian Mbappe man ha kane ka jingïalehkai kaba la dep. Te paralok, nga pdiang sngewbha ïa phi sa shisien sha kane ka channel ka jong nga, bad nga khot sngewbha ïa phi ban sngew ban sngap ïa kane ka khubor. Te shuwa ban peit ïa kane ka khubor, sngewbha subscribe ïa kane ka channel kat kaba ym pat dep, bad kumjuh share bad like ïa ka videos ka jong ngi ha kane ka channel. Te ngin ïa ap mynta ïa kane ka khubor. Man ha kane ka jingïalehkai kaba la dep, ka Real Madrid pyrshah ïa ka Pachuca, ha kaba ka Real Madrid ka ïoh rah ïa kane ka trophy Intercontinental Cup, ha kaba ka Real Madrid ka lah ban pynliem ïa kane ka Pachuca. Ha kane ka jingïalehkai, la ong ba u Kylian Mbappe u kyndit threat mynta ba u leit sha kane ka dressing room, sha kane ka jaka buh ïa ki trophy, ha kaba la shim ba u Modric, u player uba na ka Croatia, ha kaba u la lehkai la bun snem ha ka Real Madrid, ha kaba u la don tang ki major trophy kumba 28 tylli. U Kylian Mbappe u kyndit ban ïohsngew ïa kane ba u Luka Modric u don ïa ki trophy kham bun ban ïa ki snem kiba ki rta kiba u Kylian Mbappe u don. Kata dei ka jingkyndit jong Kylian Mbappe, ha kaba u legend jong ka Real Madrid, u superstar na ka ri Croatia, u don kham bun, u don bun ki trophy ban ïa ki rta ki snem jong u Kylian Mbappe. Kata dei ka jingshim jong u Kylian Mbappe ha kaba u poi sha kane ka Real Madrid, namar ba u dang join tang katto katne por ha bad ka club Real Madrid. La ong ba Luka Modric u dei uwei na ki player uba ju ïoh ïa kane ka best player in the world. Te paralok, kumno phi don ban ong halor kane ka khubor, kane ka video? Te tang kumta, khublei shibun. Sngewbha comment.